Halo, kumno pilong. Ngai kubli pi baro ki parolok parajor ki paradok parasnam ki ba day ki khasi ki chantia ki baju ya petlem ya kaneka channel YouTube ke jonga te hakaneka janmit ngasngo ban keren hari badai bat kajing nang jelai jong kaneka jing di drok kaneka jing yakhi drok hakaneka dong time ki jongi kabanawan kisngi kabanawan kipor kata kanang bun kata kanang jelai kata ka jing yakhi drok ka jing di drok warla sisa ki volunteer ki sinong ki ka police department bat ki seng kami kiale ban kem nakapor syakapor bat penduk jaj ya kan nega jingdi ke basniu hendrai la i kumba ngim idon jingkar mene issue koki kun samla jong ka bri new trap ngidi yu i si syai ka jing jot habangi kta yaune u jajmar yaune uksui penban ngim la khin snap satia ngim shim la khin snap satia ya la ka jong jing im ni kwa e ka ban mat yaune u jaj jing thau yaune u jaj jing di uba la penjot thiau ye ki mang salang ka jong yang ne ha rilum kasi kumban yathu le mapi ngaru adon ki kam ki jam ki ba ngaju trei te hak te ke jing trei jonga ki juja ki tiar gitar ki juja ki mar ki mata hakapor men mit men yong te onda ngilawat sabut bahabalayo kem bahabalayo kem ki de ban ki to ki kun samla ki jongi ki bala di kerni haune udrok ngadap ka jing sngu e ke bakrau mat berkat kumno ki kun sama jongi ki yo pisana haba tang ka sisngi pelut hadu laispa hadu ruspa hadu kendai spa na kamenta banyo yu te udrok kakama yu ke bakat kata keba maintain tang nang mata udrok sakaja sakasya sakawiwi jingdon kam nang nong yo kata ka kamai kaji kaban la ban maintain ye kita jingdon kam Henry ngalaya kendu bat bon gitu ki bala di drok bat ngila selok ru lembat ki te ona ngila keli bahana ki bakinya tuhok ki ong ba ngim don lat da kemui bat lat na ba de ban yo be utei u jajing thau teu jaj mar utei u kenjan drok ai lat watang ka wei ka sengiru bangin sange de ban yo be dak kumno ru de ban yo be bandi hakano ka sengiru lakalong singi ublay lakalong singi po ya kane kalalong shisha ka ega ba idu jing kermeni samla ke jongi teki don ketokan ke samla shisha ki bala la banele persya yu ne u jajing di bat menta kila job thiau bat kila tristom baki no dak shisha bakila tenge weri kitu ki bala di kerni bah ngong la ki we gidang la balei pipim la sedang no ke jing im ko bathamai ke jong pi sedang no bante yala ka longrni yang la jong nakam takala we ke ba pernai ke jong pi
wat pai shu shu ne uksuit ula penjot ya pi berika longing long sem ke jong pi kalau ke ba sosi mba hadu menta menne kane ke jingdi pen bu ai jong udrok kadengai tre ha kane ka dong ka thang ke jongi ngeweru ya ki kun samla ki bompat ju mlin ban di une ujajing di ubas new ba pim de ban persyang ya une ujajing di pim bet dalele ban persyang une ujajing di namar sisin bulah te mrau mau pin nama lacu namar kata ban lain akan ne kabaning kong kolong ba pim de ban tang ban perkadru sipang ulung kumno tau jingbu aidrok bat ke baar kolong ba pim de ben lang paralok bat kitu ki bala kerni haka jingdi yau ne jing di ubas new ngewer pi kun samla ba dakum nok noru ngi de ban kier na une jing di ubas new te idon iwe I long kimi sini ong hangai ong ba pet ba lada ukun janga ungop hakine ke jingdi bas new kelab haban ken riwiap lupa yau tau kun kidon ru ki ba ong ba men shuangi shifting ya ki kun kentei yo bakin sajot ndrei menta kalong ba ngi kam shifting kun pan ya ki kun chenrang ki jongi ya ki kun samla chenrang ki jongi ba namar ba zada kira ngop hagan ne ke jingdi bas new kata kemut kiai lakut nak bentak itu ki kun samla ki bela kerni ha une udrop ngakua ban perkin mau ya pi ya kan ne ke benta pilong ijing tau iba koridor jong ublei la pha khnang ya pi sekene ke perthei ba pendep ya kata kalen tiat ke jong pi nam ta ka jing angnut ke jonggu pilong kibaron kam ha ina salang ka don kam ya pi kibe hing hasem ki don kam ya pi kikur ki jat ki don kam ya pi kalau we ba pernai ka don bat pi la thaw pi kama po khindiat ye ublei bada thaw pi ha ka dur ke jong ublei namar kata ko ki kun samla ublei ulapan kau yangi remangi hi ni pen po ilade bar ki pen habilade ya kerdan syadu setibian sikendau namar kata tong perkat jeliu ya kalah kacing im ngilong kijing tau ki bakordor du kata sima tau yangi hakadur jongu kiu ne sima tau yangi hakajing long kumuk sau lane kumu miau lane kum ki marklau andre la tau yangi kum uta ujing tau pa krautam uba ngidon kata dur ke jongu blei namar kata wadu jingkermen ya kala ka bamut ublei un shem subhaya pi barki inak salang ka shem subhaya pi lada ngi kiarno na kini kijing di ki basneu te namar kata nga ong hapi ki kun samla ki mapat di drop pet ki dot ki tu ki samla ki blakerni ka kam di drop pile kumno habaki kwa ban pelait no lane ban light do drop ki don kam ban le thia hospital kitu ki bala inject le de kamut ba kiaban lecha hospital kiaban yo dawai nang tu ban la keli gitu ki bakam bahal le kilut hadu sopo san po hajar ban pen khut no ya ka to ka drop ka bodon apo ka met ke jong pi te namar kata tharai ra ime ipa jong pi kilong ki banduk la pi kwa ban kalano na kata ka jingdi drop ka jong pi hato pin le kumno namar da ngimla ban le hospital ngimla ban
ban pasumar kamut ba ngi habe petang itu kejing di drop balarangim don pisaru ngi haban syutu balarangim don kamai kejiru ngi haban syutu don kitu kiba kamai kejiru katu ka kamai kejiru ki kas dot no namar ba la shubam lang to daki spa ber ke hajar ha shisngi namar kata nge werlem ya pig bala kerdi ji drok bat kitu ki bom padiru bayangin thaulat thalenti ban pendu no kenya kana ka jingdi drok kalau ka jingdi ke bas new ke ba glestlak pertei ki storkar ba per jokano kono kari kele ban pendu pendam ya kana ka jingdi drok bari kana ka jing khayi drok de halor kata nurim ke storkar jungiru minta lengba police department ki thau kilat lenti ban kem ban penduk jaj ya kane kakam khayi drok khnang bi khun samla ki jongi kin laj na kane ka jing de ka bas neu te khuble shibun ngange ba kane ka jingkrang ka jonga kana poi haki to ki khun samla ba ki dei ban kierno na ka ba di yau na jidi bas neu bagi tu ki bompat judi ru snobha nai perkade is pangto drok nai mat je utu drok wada lang para lok ru berkitu bladi drok namar ba yo shisin kasngi anda plango pino malachu takine kitin kuble shibun